Tuan kong asawan ai kublai pibara pang iki nong bisya bulan buram ka keteng jonga kadai mangkara bakan sai dekhar ka keteng jonga jingruai ka bangan ruai ni kapor kadai ai bakin tip Chi buồn kim mình xin ha jing sliu ba shir kai o ki em ha jing thala ki klat ban wa you blay mano yaki ban le wa mano ban a jing shai ba ki bampat priang ya u jisu in your marching in pride hatu amdai manga mapi ya jing shai ban le dra hatu mishun mo ba ki wei ha jing dom kian ya sa bon ba ki men si ki la jai no ba ki bo ya pi yang klan tanyen yang mentah bangkit kan korutrai kat bangi dan samla kakak mentah kadawa you Jesus Christ ban pla baki mesim ki bakodor yo margin it pa hato amdai manga mapi ya jing shai ban le dra hato mishun mo ba ki wei ha jing dom kien yai sa bon ba ki men sim ki la jai no ba ki bo ling ba jongi hatu amdai manga mapi ya jing shai ban le ra hatu mishun mo ba ki wei ha jing dom kien ya sa bon ba ki men sim ki la jai no ba ki bo ling ba jongi hai ba kente ya u Jesu